haka jing ai ka tin ka jung play teng ka don ki khubor ki bakam long special baha teng pat ki don ki khubor ki balong simple tambang ani thu ye phi haka way pa ko way ka ji hi kai kamot ka don bet ka ka ban kran cha phi man la kam kran not ha paro ki benta ki bangan ai cha phi tangba kan don hi shi benta ban kran cha phi let's say kan ka benta ka bangan kran cha phi let's say phi la det yo ru ka ji hi kai let's say phi la tip ru te han rei kan kalong pat kum ka jing put scam ba oh ai ngong utraya ka ta ngala le lo ka pen ka ben ti phi til ra phim pat le pan ka de kam ram jong phi ben le kum no ba phin hap le da ka ba phi ai le ye ka ai ka ba hi kai ka ta ka pen san ni ka jing long men siem amen ka jing long men siem kam shem san da ka ba phi wan ti sta sha ka yeng ka ba khoi ka jong try la ne she ki bible study ka ta kam de ka ba pen san ni ka jing long men siem namala da ka de ka ta dan pun ki bala long prestan di ki spas nem tang ba kim tep ai ru em te kamot ka jingwan testa sha ka yeng jong blai kalong shi benta ka badai hare kam pat dei pat ka ba shi spa person te ka jingman toy ka ba phi wan sha ka yeng ka jong blai ka pensan ni ka jing long men sim ka jong phi ka long ka donu ka jong phi ka ba phi thrang ban ban sha ka yeng jong try onda phila wan phila snap ayu ki chakri jong try ki hikai onda phi yo i ji kai ba thamai o kata khlam pa le phi prosyang ban le ikatu bat kat ba phi pat la phi khun pa onda phi la katu ken phi nang san phi ki ukran te ha jing long man sim te da ka phi wan ba phi snap nang ni ba phi pen mi nang ni katu ka long pen ban kum ba phi le asap te phi wan tang ba phi snap tang ba phi le te la da ka long kum ta kan nom ban ra e ka jing longมันเสียมกับมันสั้นยพีบาลาดาพิมสันกับมันการนำดันจิงมันโตยพีห้ากตากับจิงลองพระสตันกับจอพีกับมันชิสปาเปอร์เซ็นต์พินโยฮียากับลมจิงตัดเดฮันเรชิสปาเปอร์เซ็นต์พินนำโยยากับจิงสุกแมนแต่นำมันกตานาดูกีขลุ่งกีบร์เรดดูกีบาลาสันยินลองกีบเป็นเล็กจิงมุดอายุอุเบลมโยบันครันเชพีละกับลองกับเจียนกับบังนี่กับบัมดาบังเนตั้งบาสับอายุกับฮิกายพีเตนี่พายบัดงาna Exodus kalau nong kaba arpau kada khat wa hinyau kerteng ngalabo lakhang ban pentinget ne pensang ngap ha lakhang ban pentinget ne pensang jika jin ka jong ublei ko ong kumno Exodus kalau nong kaba arpau kada khat kaba hinyau ko ong men ong thalai ka kerteng utrai ublei jome naba utrai on apen san ya uba ong thala ya ka kerteng jong me amen kaba ong thala ya ka kerteng ka jong ublei kabot ka pensang ka pentingit ya ka kerteng ka jong ublei bat ka pentingit ru ya ka long ren yen ka jong pi amen te ha ka no ru ko na example ya pi te ngani ka brio ka pas ngot nat ha ban ya ro utrai te ngaju ya ro utrai haki babon benta kat pangala ngay ro utray tang ba kata jing ro jo nga pak ngay ro na do ka bensim amen ala ki brio ki oy nga ni tana ta haus nyu jong pi nga ong ro utray kata ka mo na do ka bensim no bale bang las ngo utray ala ki brio ki oy nga pinang ba ban sha jing shat ka bang ba ka jing bang ko pi shat ong ro utray de ma u ba ai ya kata ka sap la ni nga ong ai ngo utray te henry ki don pat ki brio haba ki yo I ya kata ka jing le jo nga Masnya iya nga kirang hero you try kile akte gar kum akru ka senturu kida ak kilo pen shrai kum nora an kamut katu ka pen sangte katu ka de ka jing hero arsakte la ong thalate na mar shimte shimi kerten jong try ong to ong hero try tamba ong da ka jing arsak tengan ong pi kanu ka ba pi ong hi sha phang u try da ka ba pi hule arsak ka ba klemi na ka do jong pi kata ka long ka ba bakla na mar ki don ki bri ki ong ba julong ban shu ong ba ya ro utrai na maka ting ka jong blake ong man ong thalai ka kerteng ka jong blake pa jong ba habne na ba nong pengsan henry ngan ong ye phi ba ka ting ka jong blake ong na do ba mi ka sni ha do ba set jong ka sni kerteng jong utrai de ban ya ro te ban ya ro utrai kam long ka ba bakla henry ka ni ka de ka ba ong thala ka mo chu ong thala klami re na do ka do nut henry la mi na do ka do nut phila ban ong baru ar sa pentaru ong dan jing bakla men tang ba nim de ban ong da ka ba arsak henry da ka jing khoi jong ka do nut ni ban ong ko ta te menta
kum kitu kidur kalender mentah pi sayu ini kitu kidur kalender don kitu kiba mudur bahana ba ude u jisu tamba umde pat u jisu te wala da pikeli na ngihi ki charismatic la da ong u ai une kamot kin ong ba ude u jisu te ka toru kamot la ong thala te kerteng ke jong turai te namar kata ma ong ye pi wat nombo ye kitu ki kalender hayen amen wat nombo dan lele ru em gitu namari gitu kini ki dekar kini gue pe ki sepen rio ki ba droy gitu kila pengentang ha kikso gitu anda pila bo ha yeng ukso uyo ban ri tengan hang to te don ken ka jinglot pot don ka jinglok san dan ki nama bale ha ka jinglom tip ukso uyo ban ri tengan hang to nama bale yo ban ri tengan nama ba ki brio ki pela jingmot pe ba ude ublay te sisien ba kam dai ka blay ladangi pelajamu badai ke play usai tan uyo kan mensyong hang tu kan nama lamani ketu te sisin balamani kenu katu kalau deka setan te namar kata lara piyo kum kitu kijat kalanda kamut berat no wat nombo hayeng kamlong lani kitu frame ru ki bashet don ketu badan ketu gajing khawai utrai pi ina sedon nem ketu badan kitu be yashong gum tu hatu po ketu kemi kum kitu rum laman bo hakan berat no gitu lah don hayeng hasam kum gitu rum lawan buat nama balik nama dah kibri kiwan dah kipet yo jisu kimutul pada jisu tem deh te kamu la ong thala deh la ong youtube udah jisu te utum deh jisu kamu kalalong thala nama bom deh shisare nama kak cin ke jong ublay ke ong ba ngin mani ya ublay haka mensi pada haka jing shisya upola pasal uang syakri la ne ngaya lap yo to ublay ubam ito te habang ngim ito kumnong iyo e kata kador bangin ya mani te ni haban mani be haka mensim te namar kata ngi haban check ha haki ying kisem ki jong iru yo don ke ai kaba penlong kum ta kan kaba badan ki mensim baman ki ban yo ban ri tengen ha gitu ki benta kamot kani kamni ki benta kabangan aji kai henry man shu ai phi kalong kum example kum youtube baki ong bade jisu shong no satan hang to te meta phi kini ki pniang tin phi ina batu kutu kutu jo ushif shankar te kum ki turum long phi na ka ka company wa nam thi de ki to te phin ta pet ha ki jan ki ba phi phang ru em man ong ki phi hoi kani kam ni ka benta shapang kata ta ma kwa hi bani ka na ma hang ni bun ki konsana shedon ki balong kum no ki dur ksoi ki dur skeleton lane ki dak ksoi lane ki ai te kum kituru kamot ki haban banom phong namar kituru ki wanra suit ha ka jing em ka jong phi te ma inga la ya shabar jong ka subject halor jong ka ni ka benta te henrenga shushim tam bangan yo example balaga ngibu haying hasam ya kum ka tu ka dor ka baki modur bade uji su henre usoi tam yo kan wan shong te ha ka jing em ka jong ngiru la da ngibu ya ka ka ba long khla ka mod kan wan bet ka jing snew ha ka jing em ka jong yaman te kanu ka ba phi shule aksap da ka chin ka jong phi ru man ta phi ak blay bet phi kran bet tang shapang blay tang ba ka kampat kam dei ka taru ka mod ka pentinget ya ka kerteng ka jong trai ka taru ka pensang ya ka kerteng ka jong trai da mar ba ka jing kran blay bet tang ba ka kampat kam ya dei satya bat kamon ke jong ublay kamot ka pensang ya ka kerteng ke jong trai men ini pet mental Leviticus kal nong ka bakat khandai ka dukat ka bakat ar kat khandai dukat ba ar dukat bakat ar tong no ka chin ke jong ublay penam smile lam le ra ka kerteng jong a lem ni menam shim thalai ka kerteng ublay jong me ngalong utrai te kapas mai ru kamot phi pentinget phi pensang ye terteng ke jong ublay man phi ni phi boi khna samla te la se phi la le bakla ka ai te la se ime jong phi ila ong ye phi la le ekata phi pat phi ai ha khlam le wat haba phi la le ru te phi da smai ru ha terteng jong jisu ngan khan le don ki banu no ko ta bale ban pen shisha te ka pentinget no terteng ke jong trai Paka pentingnya no ya kata kajilong Kristan ke jong pi te namar katakan mau barobor wat ya ka badai ru lese pi klem le shisha tang ba wat nom shimre ya ka kerteng ke jong utrai man ara fi shim ya ka kerteng ke jong utrai ka buat ka pentingnya ka pensang no ya ka kerteng ke jong u te namar kata lada pi la le ong hoi ngala le lada pi klem le ru ong bet ma klem le
te nai penmelin ban smai namar haka Old Testament lasha ban smai ya kabadai ya kabomdai te omsha te henry haka New Testament ka tin ka jok blek kam sha shu bangin smai namar ka ong ba ya ka ba em te em ba ya ka ba ho oi te phi ki khna red barok khoi kin ma what you talk amen what you talk ha what you talk namar ban talk ka long ka popนัดดูบัดดังเร็ดกุมนี้พี่กิขนาสมลาละพี่ย่าหากะลันตีจงกะฮอกละดับพี่น้ำทับพี่น้ำชูกอริกิกมีกิกปะมันอ่องยพี่นัดดูบัดดังเร็ดกุมเลยอุนเป็นสเลยพี่กุมอุนเป็นสเลยเนาะya u Samuelนัดดูบ่อุดังอาร์สเนมนัดดูกะปอกกุมีอุบเลยอุลาเป็นสเลยโยอันเนสบัดอุเจเรมียาบัดอุนตาแต่ตีอุบเลยอุนโยบันเซกันมันตารุนามันกันอ่องยพี่บัดกันนี้ก็ได้กับปะเต็มเป็นริวกับบ่าhaka taka ya jong ka jing ai kaba haji shisha ka de ban kami kamjur kini ki jing ki kampala la de ki kampa andre duna bahana bale namar om don re kita ki ba ublei ura shem sngo bha te ublei kwa ban jet ye kita ki priu ki ba kentang te la da na pdeng jo phi long ki ba kentang compare kan no snam phi long namar ba naddo ka po ka kme ublei ula itho yaki namar ka tawat ong banganang khna palat ublei ula penan kam ye phi ba daun penan kam le ye phi ki bang samla on le ki kamba ki ba phla phi i u David haba udang samla hanrei khumno u ye khun bat ki dingem bat ki sing amen te namar kata lada menta phi long kita ki bala sle kita ki bom shemla thok ki bom smile lam ler lani kita ki basule ekamon ka jong ublei ngan ong ya phi ublei unyo ban panan kam por pa e phi ning kong ka burom kan le chau ublei ka ba ar kan le chiki me ki pa ki jong phi kan le chiki imlang salang kan le chaka balang kan le sha ka ja beriu ka jongi ka no kan long ka ba kraw hato phi kwa phi ki khon samla ba phi ru phen mi kum kita ki beriu ki ba phla ki ba don ha ka tin ka jong ublei ku Daniel ku Joseph pa kum tap ter phi la yu i amen ki to paro khai kim dei tang ki story la ne kam dei tang ka history am dei tang ka jinge tho khana han re ka dei ka ba ja shisha te ice ba ki beriu ki yo i ya kata ka jingya lan ti ka jong phi ya kata ka history ka jong phi ba kan long shisha ka ba phla ba da shisha ka ja beriu khasi ka jongi ka da kan tiu shisha yo try namar ladu na balat ha ka ri khasi ka jongi ki khon samla ki ba kan tang kita ki bom ju smile am ler kita ki bom ju le ki ba thala jong ni ka porthai namar ka tang da kwa phi ki khon samla ki ba hang ne phin ya ple jingod bha shu wa yo try ya ki samlai le te wat nam pat prakhat ki dan bon ki ba smile ngala ya lenti ki alang samla haba pat de por haba ngala kali phi alang samla ong bet em hadu bandal lap hi ngong hi ki sa ong ho oi henry haba pat lap ki not ban smile lam ler hakar tengu jisu ki not ban smile te haja ka ublei unyo ban penan kam ublei unam yo ban penan kam henry la da phi up ya kata ka por ublei unyo ban penan kam por ba ya phi ka bamon kan long ka ka ba crown na mata jat ben reu ka jongi na mar ublei udan kampal ki khon samlan ma blei phi dang ya khoi phi dang ya suba na mar kata to na ya pentinget ka jingem ka jong phi da ka ba phi thak phi shu ko ki me ki pa yo blei ya ka imlang salang ya ka jingem ka jong phi henry yatse ba utrai se ba utrai ka jingem jong phi kan long ka jingem ka phla hadu kata na mar kata wa ju thak ha iba ret ne ha iba khra wa ju smile am ler da le ru em ya le ban pledging mun ya la de show try man tene pet chu menta Matthias kal nong ba san ka khat ka ba life sao ong happy what's my satya dem ni ha ka beneng na ba ka long ka khet ublei ka mo ka kret shu ha ka New Testament ba oblong hi re ban smai don ki ba smai ha kerteng jong ka like la ne ki ba smai ha kerteng jong kum ta ter ki don ki ba smai ha kerteng jong ka si jong ka like la ne jong ka beneng jong ka khendau han re ka ong kum no wat nam smai te ni ya chu ni pet ar ki chronicle kal nong ka ba life ulai de khat ka ba nyau
no ka tin ka jong play bat ula bu ya ka dur balamut jong ka ta ka play thau ya ka ba ula thau ha ka yem ublay ya ka ba ublay ula ong ha u David bat ha u Solomon u khon jong u ha ka di ka yeng bat ha Jerusalem ya ka ba ngala jet na ki Israel baro ngan bu ya ka kerteng jonga hala kerta te la daya phai shani hangni ngi tentang para charismatic hangne ngi ngim jubo i kinu kidur blai thau haki yemani ki jongi amen ten re kani ka banta kadai ka ba phi haban ong ya ki to ki parlo ki jong nganget phi don be ki parlo ki jong phi ki ba don ka jing sakri ka jong ki ka ba ha ka yemani jong ki bu ya kita ki dur blai ki bala thau da amen te kato kapen sang ya ka yeng ka jong ublay kapen sang ya ka kerteng ka jong ublay na marba ki ya bo ya ka dur ki ong ba udu jisu ki ong ba ka dei kata ka kebe jong jisu bat kumta ter te ka long ka ba pen sang ya ka kerteng ka jong utrai te ngim le ya ka tahan re ka kapram jong yi pat ha ba pi yo i pi dei parlok wat nong buri ya kata han rai pi hapan kren be la da phim nuai ban kren ka mo pi ru pi pen sang ya ka teng ka jong utrai man la da pi chu ong ba ha ka donut ka jong pi ong ba o kini te ki ya mane bele tha bat kum ta ter te han rai phim nuai ban kren ka ta ru pi la pen sang nama bat chem ting yo ba ki kren sni ya pi han rai pi hapan kren ya ka jing shisha han rai kren da ka jing ye kren da ka jing start amen pi hapan kren la da pi don ki parlok tem thai ki jong pi ki parlok shin rang ki jong pi ki ba ki le ya kata na marba don bon ki ba le kumno ki ba hapo ki ying mani ki jong ki bo bat kade kade ka ba pensang ya ka kerteng ka jong ble man le pe chu chu an ki khno ne kal nong ka ba khn riu ka de khat ka ba khat sa na lo ka taru ki rang ba baro jong ki lendo pati pat ba kelele palap chibon hakaba bo ye ga jingi jri baro jong ki nong mane play tha ba ki la pentinget ya ka yeng utra ya ka ba la pen kentang ha Jerusalem te long kuno long ba da ki lendo la bo ye ka ne amen te la bo da ki lendo bat namar kata wat nom shepting phikin mau ne ha ka por ka ba u Jisu udang khat ars nem uya sai bat kirang ba leng do amen kala don ko ka por ka ba i men ba he jonga i ong yang na ma nga ngani ka bru ka ba nga kren be la da ma kana yu pastor ne yu padar ne la da yu MLA ne la da ya la de ne la da kumene kupane khun na ngam tip ya ka ji hisya nganut be ban kren te men ba he jonga i ong nga ba le la kan start ma phi ne ba ne pastor la kan start ma phi ba ne padar te ngong i phi kan mau u Jisu udang khat ars ne uya sai bat kirang ba leng do te ngale te ngala don live host nem hata kapor ngadang live host nem te kabot ngale te ngala dai te ban kren ni ke jisha te iskap no jari klem ongi te nga ongi phi la da don nap teng jo phi ki ban not ban kren chumot example ban tang ai ji kren hang ne te phi ha ban ya snap ha le se ngala ban bakla kum no re kum ne la da phi not ban kren nga te uble unyo ban kur khui phi nama bale nama phi not ban kren nama teng teng wat da ki leng do teng teng wat da ngi ki no ya lam ki ba ya lam ya kata ka jing sakri han rengi bakla ngi feel no te la da phi pat kum ki khon jong ka ministry la de phi kum ki khon jong ka balang la da phim not kamot uble unom yo jakate bo on penan kampor ba e phi han re la da phi not uble un sa penan kam e phi hado kata wanam teng man krane ke jing sha nama hang ni yo i baka te ke jong uble ko ong ba de ki leng do ki bala pentinget amen teng teng ngi kum ki briu ngi na ban bakla don ki bala le nam teu boleh berbicara ki rai dan pat dak kacing bom tip dak ka ba ki dan pat ko manor manu na pleng jok phi ki ba pleng jing mat hai utrai phi snow tho ba oi mommy la bakla nga ha ban kren tel la phi kren oh oi nyala kala ka mut kalong em kacing ba tel la phi la kren ngam tre te phim sa pop manga ngala nang hiar haraya phi onang kentiu te namar kata wat ju shep ting man kren ni kacing shawan nam ong ba kum no manga ka badang red kum no manga ka dang shong hapo shuki kumno nganut ngan let rega ni thui pi ngadai ka bru ka bakat numut ki pastor ngalalit banya syam markmat habaki hikai bakla na ki pastor charismatic ru ngalalit banya syam na ki weipat ki balang ru ngalai syam bat upadar ru ngalalit banya syam nomor kata ublai om shupenan kami ngakum ni tentang ki bru habaki pem onda ki bru
ublay ula kencil anda ublay ula le shibon ki kampa nem teng ki brio ki perkhat ba ublay ula shiliang khmat hari kim tip ya kata ka jing shakri ka ba pinjaman sim ka ba kita ki brio ki ba yo ki kampa ki ba pela kim tip ba hadu kat no ki la not la ka benta ka jong utrai man tela dan don ki no ki shakri ki jong ublay ki ba pensang ya ka yen ke jong ublay ha kanu ka benta ngan ong ye pi ha pan kran namar ba ka neru ka de ka pentinget lada pi pim sngo tho ka kham ya ta wei han re da ha ka don ka jong pi sngo tho ya oi te i pastor te i la pensang benta pi syukran patang ha dot hari pim sham la kran pa e ga ji siap ting namar ba pi dak na ngan ong ye pi ba ka taru pi la sim benta lang man pensang ya ka kerteng ka jong utrai na bale pi sngo tho han re pim not ba pi kran namar ka ta pan bon na ublay duai hak ma jong ublay ba ublay pensle ya pi ba pi not ban kran e ga ji sia ai ba ki bri ki isi ya pi tamba ai ba ublay pa un e khoi ban poi shiro kan ka level kam dei ka kam ka basuk han re tang kita ki ba ka shir ham palat ki ba it pa ki ba la kendo no ya la di kim salia shu namar kata ublay ula ai nga ga jing ya lanti jong shenrang bangam ju salia ban kran ke jing sia tang bala la ki breu ki hikai pa yang ai ka ba dei ru ngakloi ban ko ko la phi dei e ki dang rit yang ngaru han re teng ngala hi ban bakla han re ngam smu phe de kata namar ngadang de tang ka breu ayo hi pat ban ben bet ya ka jong ka jing tang bala da pakla manu ru ngakloi ban ben bet amen nan pangin nam pensang ya ka chin ka jong ublay ya ka kroteng ka jong ublay teng ni pa show skill kalau nong ke pra kan khat ke khat breu sana yo bat ulalet lam yanga ha ka ta ka plau ka yen utrai ka ba ha po ba ha khmi ha mar ka jing khang ka temple utrai ha pa dei ka khrdop bat ka duan la don kumpa alhosan ngot ki rangba bat ki la ye ing khong sha ka temple utrai bat lagi khmat shapang migi bat ki la ya mani ka sni shapang ki la ya mani ya ka sni shapang migi amen pinyo i kidon kini ki balang anam jer kerteng henre pin la pinyo i ba ki shet bat ikatu balong kum ka sni pi kipat ikatu balong kasni te katu kipat ba kinanya bot na din te katu kadek jing mani kasni katoru kadek ka pensang yo ublay pi hapan kren ni katoru ka benta kat ka benta ka baladon ha ka jing ka ublay namar kata balay ba hap bandan kam ba pin rai ki diary ke jopi pin yo ban note ya ki dekat bible yo ban underline yo ban perkhat ye katu ka benta let's say example benta na example ye pi school te hapo school jong pi don ki parlok ki jong pi ki ba la kum sha ya lamba klai ki haka to benta pila ban ai ki tu du khat bible bat pila ban hikai ki ban ong ki peti hayen ka te jong ble ko ong kum no te ka to ka ba long kum ka sni ka to ka te haka jing bom tep ki la ya mani ta ka sni tau no ya lam ru ula ya lam ban mani ya kasni ni ya bunai bat kumta ter bat kito ru kinong bot kila shio bot la kayo bot ha jing bom tep te henry napting jungi bon ni tep te henry napting jungi bon ngim not pa ban krane ki jing sia ka toru ka pensang ya ka kateng ka jong utrai na makatang ong ye pi bo bhai gi khat bible ba kran bet wat nom shepting la da pi phim shepting an ong ye pi ke jing kur khu kan bet na din jo pi bat kan lap ro ye pi na mar kata ni haban long ki kristan ki banot na mar ublay wa ki kristan ki banot na malara ngim not ngim pat dei kristan ki ba shisha na mar kata don way breu uba ye par long ba ba to way breu uba em ka jing em ka ba thala le se pilatet ye ka ta jing thana te hadin la ya yap hi baro arngon hi ki la ya poi shu jok te lawan uta le pop wong yo jisu ang mga tenga de hok bangan poi chani namar ba ka jingim jonga ka long ba thala thalen te kumno pat une ubale jeseng be ubam jupap jeseng uba im ka jingim ka ba hok te bale uni upoi chani shu jok ujisu ang namar uni ju hikai me ha ka por me im ha ka perthai wong uwi ya it parlok tamba ju hikai te namar ka tangan ong ye pi bala dangim no dan kran ni jing sha ka taru ni pensang ni ka teng ka jong trai namar ka tagi hapan kran ni ka jing sha bat ye ka tu ka sngi ka ba ki ya mane sngi ya ka to ki shat pandan ka mano kinong manik suit te bi kata
ki no manik so ki shat penan kam ye ketu te haka jing bom tip kila le ye kita ki bat halate don hon ki bri bat dom ye nga hare nga haban kren me ki ji shakan ko sin nga la kren ni kani la kumno lai sau sin nga la kren re nga nyai kren hadu ba kina pay namar bale namar pon kim snow tho la ai ki khat ai bol la ai ki kim snow tho namar kata nga ashi ai kanek nang ba ki ba yo snow thmai ru kinyo ban hikailem chaki nang ba ngim non dan kam ban pan jing khai ha kasngi bishar namar ha kasngi bishar ublei un sa pan jing khai na ngi baro han rai lada kan poi kata kasngi ublei un ong ye nga ba kini ki mau ru ki ya sakhi kini ki chuki kini ki mit ru ki sakhi banga ngala de kren bun sin ye kata han rai lada phi phim pat kren chi sin ru kamot on sa sakhi phi ru ba phi phim shem la kren kham tam lada phi la ya don le kata ka jinga dei bat kita ki priyo ki ba pensang ye kertai ka jong trai da ka ba ki mani thala ye ki a bar khoi kamot ublei un sa pan jing khai na phi na ma kata ngate ngam singo khuslai la ublei wan shao no ngala shibet ru I am ready to go namar bale namar ba ki mau ki ding sa sakhi ya kata bala da hayau ru ngakren la da hakali ru ngakren la da wan phat wai hang ni ru wai bala poi hi sha to ka topic ngala yo hi izin khang khindiat phila play ithleu khindiat ta ka mo ngala rung bet bat nga hikai namar kata ngan ong ip wat ju pen le no a la da la don ma play jing khang ye phi phila I tho kran bet bat long ki ba prepare rupa na yen don ki bri ki ba pen kre ya ka khubor ki pen kre tang ha ka por ka ba ki yo program man ten ringan ong ye phi nga de ka bri ko pen kre khubor bai lenter kata ka de ka jing long junga pen kre be ka khubor lenter ba hakan no ka por ngam tip ngare ban kren ngayo ban kren te na kata ngadan programan ka singi nga shong hakaliru ngayala nga shong hinga briru ngayala nga shong hangno ngayala bale namar ba nga pen kre khubor man la ka singi namar kata I hapan pen kre I hapan long ready namar ba kumno hi hakatu ka por phinya kundu phindang prakhat hakatu ka por phindang duwai hre phide ban long ki bala ready lupa badala poi ka to por kala long lai lo ye phi ba phin kren amen te namar kata wat nam long te ki kristan ki ba phi shu shong jai te wa chu long ki te kristan ki ba phi shu hon phi yo I ga ji thala jo ki prate phi I bala pen jo bo bala pen sang I ri khasi ka jo ni phi la yo I ke ki par phai nga ong ye phi wat nam hon ba ka prate kan shu pen sang han ri to long ma phi ki te ba pen do pen dam ki te ble phang ble thala par khoi da ka ba phi kren shi kin tien man ong ye phi kan long ka jing ka khu ka ba krau wat nam prakhat patang ki ba yen kum ni ma yen ma ni han ha ba pe ting long ki jing ka khu haringan ong ye phi ha ka jaka ka ba phi dan ma phi ngam la ban dam ha college phi dan chi bon ki parlo hindu ki ba mane ble thau pat kum ta ter ngam la ban dan hang to ki jo le se ki pet ke youtube junga na ma om dei baro ki ba pen ngam la ban ye shem lot ki bre han re phi adon hala ka jong ka jaka baro ni don la ka jong ka jing shakri na mar ka ta la pen sang ya ka ri khasi ka jong ni da ki jing thala jong ka por thai ka ba bon da mar ka ta to long phi ki ba long ready ngam ni thoi phi adon kui ka por kat ba ngadang ya nanti ka dami na yeng I theret I long nong sakhi ka ta ngira hian ta na mo kun don ma ni shi be ki khat ba ni nga tu ban ai sikran te ngong tang ma kala pen kre ka khobor hitep da la poi chapo saat ret chapo sning la ya lam jing wai be ji gum to da la te ka por tak shi sa ka ru khum ang be chu ang be ni yo sno ka tin na I kong realities in but hitep utra ula de kren lupa nga ba nando kata nga pen kre kata nga shu pen kre tang ha po lenti wa ni shi be ngas mo kum ba ken sa khot ban ai sikran nga klem ai program klem ong ai da la poi hang to hi mani ru ki klem ong ai I there ri yong ani mo mi phite phi yo sno phi shai ga sur jong trai dang ye hiam ta na mo kun ong ni shi be I man ken sa khot ai sikran nga ki khot shi sha na mar kata nga ong phi no ready na bang ala poi ha ko ge jing sei ka ba uta unong kren ulak let ban wan bat ha ba uta unong kren ulak let ban wan kai ka ba ja khlam pan long ji seng la shu long be ka jing roi kum tu dan ba ajing pla la wai ka jing seng han re ko bang ala ong ye phi ba ha ka jing sakri play de ban don ka jing roi ro de ban don ka jing duai de ban don ka jing ka chu play ki de lai tli ki de ban don ha ka jing sakri te na bar kata phi de ban long ken gita ki ba pen kre man la ka sni phi de ban program man la ka sni ba utrai na dok phi lang ret kum ne la da phi long ki ba pen malen phin sa long ki no ai ka jing ka chu play na ma nga le ngai thoi phi ngam kwa ba tang ba nga ma ro ban yang nang ne nga kwa phi ba ro phi yo ban ta on da phi la ya tebet on da phi la ya viang kawan phi yo ban ta na do menta shitarik jo upanai thamai kamun u lashim te yo kamu lashim te yo ngakwa ba la da baro phila banya poi la hakane ka sni utra ngakwa phinya kre
ban ai jing kren shi khot kum ka Bible presentation bangan pet kat no pisan how try kat no pinang how try ya ka baduna pat ngan le kum no ngan sa pen bet pat manga kan ka bot hisin ship nai ni ne doni ka Bible presentation ka ba pin kren tak shi khot ka mot wat nam kren palat ya ka han riu minute ai lan riu minute la ki kwa ban ai daga jing right la ban ai daga jing right la ki kwa ban ai daga jing kren la ban ai daga jing kren sama pat ni jule ikane bale banga ju train te ki dan bon sama pat ki bala ban ai jing kren bale ki pele jing mot ayu nga hikay ki te wat ki klong ki bala pras nam ki la ban ai jing kren ki ba don chate sama pat ka por ka ba ngadang don chate tinga kwa ba pen ya pen kre shi de khot la sniu try nama kala de fast week jong u fat amen te pen ya pen kre shi de khot manu ru na pedeng jo pi ki berat ki he pi ne pen kre ngan pet kat no pi la nang kat no pi la san dak ka pi pen melian ngan ong e pi pin long ki atial ki ba pen khoi ya ka de ka jing piet ya ka ne ka jing pen sang ga jo ki priu ha ka ri hasi ka jong ila kat ne ki khon sam la ki don hang ne ki ba pen la jing mot yu try ngan ong e pi ka ri hasi ka jong ka sakal la dor amen ik me ki pa ki jong kin snok men kin snok khuslai ya pi henry ngani thoi pi ki me ki pa ha ka wei pa wei ka long yin ki khuslai nam te ki khon sam la te ki khon chamrang ki la yang ngap hau drak sam te ki khon sam la ki la yang ngap hau kunja te ki khon te thai ki la yang ngap ha ki sam la te ki la yang ngap ha ki eki jing phala jong par thain ka pa ka jong pi dang de pen le jing mot chu try bala da pi ki khon sam la par khoi pi long ki ba IT lot man ong nge pi ka ri khasi ka jong ni ka sa long ka ta ri ka phla ha tu ka ta ka ba ble unda bure kar pang wat ha ka sni jong ka jing jar man ngin na pen sang ka ri khasi ka jong ni han rai ni long ki ma pen khot wat pen kan tang pa ngin sa ya pet ba ble sa le ayu ka ri khasi ka jong ni na ma ka tang pa pi long ki ba shir ham Made ke priu ke pa na do bala pediang yu tra hado menta ka jing pun selek kampat ken ria nanga hado menta ngam pat hai dia ru hisen bon priu ko ngala do i jing e bani ko ngani tho ibi ngatala na kham kiu bon ki priu ko ngam yo asho i jing e ke bani ko hari ngai tho ibi ngate kat nang mi usnem nang kiu na kata ki jing ai ru kina extend ka jing ai ngani tho ibi la da pilong ki ba pen kan tang yu la de pilong ru ki ba kwa pen khoi pen kan tang ya ka em lang sa lang han ong ibi ki jing ai kim dai ba blue a ta huai man lo usnem ka kiu ka jing ai ka jong play nga ki jing ai jong mun sim ne dan ki priu ki ba kot pe thang ka tu ko wai thek ba blue a la ne tang april ne tang ai kali han rai ki ne hi ki ba lak pat su hai blay ngon ong ibi ka extend blay ju bu pot blay nong ai ada men tang ada si kha men tau usnem kamot batang men ta usnem ki priu kin wan ai giving a la Lashim snap ru ngadang rakhe hi kamut kin naman ai biang lashim snap ngadang rakhe kamut ngadang yok give biang talada ngam rakhe sho ngam yo sho amen te kum ta hi la da phi rakhe ya ka ai ka jong utrai man la ka por kamut man lo snap ki jing ai jong mun sim kin long happy amen tanamar kata dak ka phi rakhe ka hukum ka jong uble dak ka pimpin sang ya ka tin ka jong uble dak ka pimpin tege ya ka ri ka jong uble dak ka phi nuat ban pla man long kita ki atyar ki jong uble ngan ong ye ki on extend ni ki jing ai ba ka no ka long ka jing kben la da phi ki samla phi long ki ba dak da ka ding ka jong mun sim ba khoi man usut tan un sa patch jing ai ba pa ni pe chu shu man ta Ezekiel sa ku sa do ka ta nyo Haka ba pila walam yi ki so shnong ya ki ba klem ot share haka do anoi ba ki ba klem ot share haka do ya ka ban shong haka jaka kentang jonga ban pentingat sang ya ka yin jonga ken haba pi ai gu yo pu jonga ya ka klem medical snam ken ba ki la pen khen ya ka jutang jonga ya ka ban pelang i jing ijli jo pi baro di haka Old Testament ngani hui pi ya kini ki priu ki bompat ot share ka don ka jongki ki bompat ot share ka don ka jongki kamot kim yo ban ta ban rung haka ye ka jong try man ten rei haka New Testament ka si ka jong play ko ong wan kum ba pilong te ka bot kam le ten rei ka e pat ka ba nyim dei bangin pen sang kamot example man ta ngam te ya ka don ka jong pi ngam te ya no hang le pilong kum no te example man ta ki khna samla ki la ya rwai ne hang ne te la da pis ngo tho ba phim long kita ki ba bet kita ki ba kentang te kamot ka ba ha ba pi ong ba ngam pat long namar bale pi pen sang no ya ka ta ka jaka ka ba kentang ka jong trai bat kala ban wan ki jing pang ki ba sniu ha ka jing em ka jo pi te namar kata kat bangin yang ha ka de ka jaka ni ha ban long ki ba kentang
kenapa hai kata nama don pon kibri kem kan kidi biri kidi cigarette kidang ya dap klim kumto gitu kidang ya dap laptop kinuat pe banyan ha kaca ka bakentang ka jong try but kim dan jing phe hiru ki ilong biang be ki ilong normal be haringa ong ye phi ka niru ka pensang ya ka kerteng ka jong try nama ga ye thoi phi ki nile ki be alam jing ruai ya ro ba ka jing mane man ong ye phi la ki dei kita ki bala pensle ong ye phi ki bri ki ba pang ru nem ha ka por ka ba phi ruai nem ki yo khia amen yo kia nomor kata long kita ki bala ngam jeleu bang try ba ha hi ngam jeleu bang try ha phi ruai phi long shi kita ba khoi kita ki kentang ngan ong ye phi ba phi ra no ye ki breu shaka ta jing dor ring kat ka jong try man ba ka jing pun slap kan wan ba teng teng ki don ki ba don hapre ka jing khuslai ka ba bon jat hem re leng ba ka jing ruai ka jo phi la nyat no ik ta ki jing khuslai ba khoi ba la pen khia no ik ta ki jing pang ba khoi nomor kata ba phi yang ha ka jaka ka ba kentang man ong ye phi to long ki ba kentang ade ka breu ba ha sha jing kentang ngam semua sarang ringa ai ka buram shopole ba ula jet chi sha yenga ba uble uda kren ha ki shakri ki joble ba lapen kentang ya phana ka ta ka generation ka manta nomor kata ngaju yu i ki breu ki ba bot be tek tek ya ka e ka ba ngahi ka em tak nu ki lai shamar khmat ba uble ma ble nama uble usnu tenat pan ya lok bat kita ki ba khoi nama ble uang ba na ba ngalong u ba khoi phiru phi to phin long ki ba khoi ble u ba no khoi ba kwa ba ya lok ba ni jan ba ni man teki kambaru kin jah ka jim ka jong phi nama kata ngak tu yi phi wan ban la kata yo sha ka ji shakri phin yo shi pon ki ba phla ki ba uble uda shem so hai phi bat khat long shi sha ka jing kur khu ka ba khra nama kata ngawang ye phi ba to long phi ki ba pen tang phi ki ba ju yang ban ai ki special number ngawang phi ka man toy ba phin chu entertain amen man toy yo phi yo pasor ka ba pang ka ba thiang han rai uble u khlang snap ai ru em namar bale namar ba dan tau bri u ba sha e ba ba je san us not palat banyar wai ha ka ji wai ro ha po yi mane anda ula yap nang ta ula klat na ka perthai ula poi hen shata shabne ula poi shabne bat ulo ong yu jisu ngakwa bangan let piang ban ngap ya tu ka jing mani ka ba ngajulet ban mani te kwa tang ban chu yo i ke na tanam neng na ma la chu ban let chi sien ba la poi shabne te kwa ban let tu ble ru bo ka na bo yo i don shi pon hai ber wai ta ba dan tang i wei ber wai tiêu ông cũng nói can cắt cái tay gì brio hăng tay gì vài tầm ba đơn tao tay quay brio bờ vài cũng nữa ujisu ông bà hà bên đây ông bên đây cái tay bị vài tầm bên đẹp thành ra bên đây tăng cái tay bờ vài nãy đâu có đơn nữa nên nó katakan mình tôi ayu yang ni là đang nghiên cứu entertain hak macam brio kan mình tôi ayu yang ni là đang nghiên cứu vài ban chụp bên i ban ni start ban ni nang thành ra ublay pat uklen yo ikatangan ong ipi katur ka pensang ya ka jaka ka tentang ka jongtra kalong kum ka concert jangka perthai amen hanrai happy yang man ai jing wa ai kan no ka jing lap ai kan no ka jing penkhia ai kan no ka jing kurku namar kata la da dei ku mangi ki ai ban dei ban ai ka jing ka jongle ki dei ban long ki bala kentang la dei ba phi ki ba lam chaman ru phi dei ban long ki bala kentang la da dei ba phi ki ba shuya pule ka bible puli na do ka man se bom dei tang ba phila puli la da dei na phi ba ban ai jing roi ba kum ta le ya ka ai boro da ka jing khoi ka no da ka jing kan tang te ka tang ken ka ba phim sham la pen tinget phim sham la pen sang ya ka ten ka jong tra ba kan no ka jing men ka ba kra yo tra ba phite la da ki kmi ki pa ki breu spa la ne ko manga men chua ma jubu shibun ki no tre ba dukan chunga te nga don shibun ki pisah ha ki tu ki por lada ki nong tre jong ki pens ngo hai nga just ngo tap ben ban ai ka ki extra nga ju ai ka nga nong yi pi lada pi pen kemen pa la ki ublenen uble un ai extra ai ka pi pi mud do remen un ai ya ka pi pi kwa no mar kata to ni long punta ngene pesta ko ke record yo anes kal nong ka ba ar ka record ka ba khasau yang ki be di ki masih bat ik lamrat bat ik parude bat ik nong ya pain spai ba ki da ya shong habo ong ya pain spai ki snu thu ka jing ya kuliang pisa amen ka jing ya kuliang pisa le se ka pisa jong ki nong indian bat ki nong japanese bat ki nong kumta ter ki la ka jong pat kum ki ka bomdei ki nong indian te kamon
อันนี้ก็จริงๆก็เลี้ยงสบายก็มันนักเวกอรี่ชักเวกอรี่ก็มันเดินลักจงกับพิซซ่าได้กับพิซซ่าบังลาในกับพิซซ่าอินเดียคนต่างแต่คันนี้รู้กับเป็นสังนามาบเลยนามาบะโอ้ยคันนี้ก็จริงๆเดียเทียเกียดีฮับพลาวยิงมันนี่แต่เดินกับคำป้องจงกับยิงมันนี่แต่กับคำป้องบารุฮีก็ดีกับกันตั้งก็ดีกับจักรกันตั้งฮีแต่ก็เดินกับจริงๆดีกับจริงๆเทียอีบารุละนี่กี่ลังบรอดแต่เห็นไรฮักน้องก็รู้กบาkini ki pensang namar ba kini ki le business ki bisham la le te ha kata karukom ka badai kumpa ki de ban le te menta haji shisha ban thi ki paro ki blang ki glang brat kumot ki la te ban thi na shabaru te handa ki labu be da ka an ba de ban thi na shabat de ban thi be na tu na po law ying mani na po ying mani te balai bat ki buru ha ka dor ka barem kim ai ha ka dorกับตัดกับหมดเกี่ยเล่ business หากยิ่งกับจงไตรกับหมดกับเป็นสังเกต example มันตาโยเข้าคำโยเข้าคำมันตาละยันลุ่มกันโยเข้าคำอันนั้นละยันลุ่มโยเข้าคำเต้กิบุหากดอร์กับคำเริ่มเต้กินี่กิบดกปักกิองกตากระดิกบัจจาชิชาฮะผมได้ example กตากบัจจาชิชาเต้กินี่กิบดกปักกิองบางิมละบันเทียหากดอร์กับเริ่มเต้กินี่กิบริยสปักปักกิองละกิมเทียอมละเล่งิมเทียบอร์นี่มันนี่เต้ฮันเรย์ค่ะจิชิชาก็ยิ่งก็จงตรายกันก็ยิ่งกับว่าหลังจากนี้ลุ่มอยู่เข้าคำเนี่ยเป็ดเก่งใช่กี่ลุ่มยิ่งกี่บักคำดุเนี่ยไอ้กันหักกระโดดกับบัตตัดเห็นไหมมันเนี่ยลางเนี่ยไอ้กระโดดกับบัตตัดบาลาดาได้เลยก็ลงยิ่งกับบัดเดินกำดักกับไอเอวยินไอเอเห็นไหมมีหักมันเป็ดกับกลุ่มกับปวดผมได้ไปยินไอเอปาราบอร์อะไรอันเดินกับปวดกับกี่กระโดดปาราคิมเดินยินไอหักกับปวดกับกี่เดินยินเชี่ยหักกระโดดกับบัตตัดเฮนรี่กี่เลยเป็นซังดักกับกี่เลย business บ่าอยู่เข้าคำกี่เลยช่วยลุ่มเองแต่กีฬาบันดีจากบันดีรู้บักินไอใช่กี่บัดดุเฉลี่ยคำตายอยู่เขาคำแต่เห็นไรกีฬาคุณโอคิอองเป็นบันลาดากิมเทศกิตัวกีบัดดุเงินเทศมันนี่กีบริยุสปะเงินเทศบอร์นี่มันนี่บัดกีฬารู้อีกตากีดีหากระโดดกับเริ่มบักตากับเป็นซ้ำอยากกระเตะกระจงตรายมันแต่กูมันตารู้หังนี่กีบริยุกีอยู่ยังไงบางครั้งกริยุเลยกีว่าเรามีกระจิงไอ้งูลาดางางับเป็นเดินกำบักลายก็ตัวกระจิงไอ้งูงับเป็นซ้ำngapain sang ya kak kerteng kejung trai ngapain sang ya kak ye kejung trai kamu dikamlong kabadeng te pila juga skone em ya kan nega benta kaba ki ong balada ya shong sang ki shat kha ki khun ki ba na la shong sang ka shat ja ka jinyap accident la da shong sang shat ja ka eke bas new te ngalong ye pi ka eke pangalak kren na do benne te la da ni le ya kata ka ba ni pen sang kamu ka jing new kan lap be ha ka jing em ka jong yemen namar ka pen sang hi kamu kawan ra be ka jing new te la da de yang ngaru ka kren ning kong te lai ai mu yu blai am de ka priu ka ba la lot pisa bat la da ki priu ki shani aru kamu ka jing shani aja ki kanam long le no e namar blai nama ngade ka priu ka ba ngam de ka priu ka bar ha ka ba kumni kum tai ba kinong sakhiru kidon shibun ki balapan sakhi ya kata nama ba ngap kwak bangan pensang ik teng jong trai kan mentoy ayu yang nga ladang kwak kata-kata nganom ihi ketudukan ngan syong be hang tu ladang kwak hi ban lepop be ba ka protai bale ngan wan ban pen i kata ka dur bar riu blai handagi kampat ki kam setan man kumno ngan long jing ker khui ki wei pat namar kata nga ong hi phi baro wat long yo pensang le se hadien habut leg ba jong phi ki khu namar blai ula de pen i pang sha phang ga ministry ba on sa pen roi ga ministry then se blai un jiet na pedeng job hi namar uang kan sampai roy ke ministry baka pisah jong ke ministry pan ai ka tulap ka papian la se phi hap long ma phi ti ki dong pen ha ka no ka jaka man ong ye phi hapan yo ya ka do nun ka chonga ka ba kumno ngala ya nanti kumno ngapen kam ye ka pisah kumno ba nga syakri ki mensim ki ba ko phi hapan yo e ka do nun ka chonga namar le namar ba kamlong ka badai ba ngini le business ya ka kam ka jong priman namar kita uji su sampai kelam yang kita main, amdai ba ukang ba kia deh, kia lau yang mana, ada kamlong ke babak la, lada ka donut jongki ka koi, lada kia deh ya kata rukom ke bade, ada kila yang le business, kila yang penjebok, ya ka yeng ke jong trai, namar kata tongi nam penjebok, tongi nam pensang ya ka yeng ke jong trai, bak ika jong em ke jong yemen, namar ke bainong jong kata, bebek ke basniu, ketongi ni ai mau ikut ke jong blek. अब ले बे एजुंग आवन आई मो कुछ चेंज कर दो के जमी ना बा के चेंज बे आई थिंक जोनी एंग रो पर आई